Sundar Pichai, uba dei ruh u CEO bad u khlieh duh ka Google, u pyrkhat ba u Lionel Messi u dei u nongïalehkai uba khraw nam. U la ong ruh ba u itynnad ïa ka rukom ïalehkai u Ronaldo. Une u khlieh duh ka Google, u Sundar Pichai, u la shim khia bha ïa kane kawei na ki jingïakren kaba la neh slem bha ha ka football, u Messi ne u Ronaldo. Une u nongpynïaid ba khlieh duh ka Google u la jied ïa u Messi kum u rangïalehkai ba khraw nam ha baroh ka pyrthei. U la ong ruh wat la u khun jong u uba dei u nongkyrshan u Ronaldo, haba ïakren ha ka podcast dang shen, u Pichai u la tyrwa ïa ka jingshim kaba shai bad shimet, wat ban pynïapher ïa ka jingstad u Messi bad ka jingstad u Ronaldo. Haba kylli beit ïa ka jingkylli u Messi, Ronaldo, Pele ne u Maradona, u Pichai da kaba rkhie u la ong ba ym don ba lah ban tam ïa u Messi. U Pichai u la kam ïa ka jinglong hapoh jong ka ïing jong u hi da kaba kam ka long kaba sngewtynnat namar ba u khun jong nga u dei u nongkyrshan ba radbah jong u Ronaldo bad kumta ngi hap ban peit lang ïa ka El Clasico. Hooid, u la ong ruh, nga itynnad ïa u Ronaldo, nga mut ban ong ngam pat ju ïohi ïa u nongïalehkai uba aiti met bad mynsiem bad ka jingtbit jong u, bad u dei uwei na ki rangïalehkai ba khraw nam ha ka pyrthei. Hynrei ba tip na bynta jong nga dei tang u Lionel Messi, u la ong.